Hadin kato kat ne por balakam slam ngam jawan ra shu yaki khana tang. Hendrai mentang inya pai biang pat shaki khana tang. Ngadai wei ni ke bas ngotenat pha ban pule yaki khana tang ru kumjo bat ban wat ru ye ke jing shisha. Bat habanga pule yaki khana tang ngasngau baga jingmut jing perkhat. Laka khia kat no teng teng ha bedeng ke jing sngo bun kam bat khuslai jingmun. Haba yo ban pule kum kini ki jaj khana. Kara ye ke jingmut jing perkhan bat ka jingmut baro ka kham sting kumtang ka penlong yang aban sngo tenat ban pule ye ki khana tang ukhasi ne ki khana tang jong kano ka jai benriu kumta hakane ka poru tunginya phai minta syaka wei ka khana tang bat kata kalong ka dau jong ka jingye shun apedang ki knai bat ki kun siar nadu endai ka baneng kong ki dei ke bayalok pha kat bahadin pat kawan ra ka jingi shun thlong mlu thlong sing kumta halor kane ka khana kamdei setia ka bala tho arki khasi kadai ka khana ka bala penwandur dagi naga kumta kadai ka bala shim nagi naga ya kane ka khana kat kum ka jingi thu khana ki naga ki thu bakadau ka jing bamlong yalok shu jong ka siar bat ki khnai kum ba kilong ha ka por menshwa kalong kum ni Hakipor hendai ba kulong kuma menba uben riu kimrat kimreng kilom kiwa bat kisim kido kidang ye keren lang kawai ke kidien kawai ke jing sngotu loong ba kasiar bat ka khnai ki donna pedeng ke jing ye it ya thoin ke bapalat liam bat ka jing ye it ke jongki kalong mar ke liang iwei ye iwei bat ha kawai ke sngi haba ka kemis yar kadang thir ksai kumno uwe kunai samla ulalet yele kai balaki lok kun siar hangta kila yele kai bon ki jing yele kai snobha ki rawai ki yasyau bat ki yele ki jing le kai sngo tenat baharu kam teng ki yarkhi ta ho kumni na ka wei ka por shaka wei pat ka kenta hakata ka jing yele kai kat ba ka jing yele kai kadang yai klempoi perkhan kala leja hakaba uwe ni ki knai hakaba udang kemen ulakum penkut ya wei uksai ubakata kasiar kamut bantan jan uta uknai ru haga jingbom tip ulakum penkut ya uta uksai kasiar habaka yo i ya kata ka jingja kala bitar bha ya uta uknai bat kalong i eu uknai runar mano bahikai yame banle yakini kikam khun kabit khun garunar hato ka shonghok mo bamen isi yakine ki aka baro dei na kene ka daw ka jingrunar ka jongme pleng ba ukhun benreu usa isi yame khun ka nong tu baro ki jaklia ki mi na ka mensim runar jongme mi shisundan bat wat wan shu nadu menta ukhnai ulalet no klem kren shikintin bat ulayele kai pat andala poi habar bat kita ki khun siar ulamit ka yele kai biang hangta Henry kasiar kamhun setia bat baro kitu kikintin kibakala keren ha uknai kala perkhat khuslai kata-kata yu uksai baladkun bakumta kala kut jingmut bandale da kabating lane kut ya uni uknai ubarunar kumta kala thau ka wei ka boy kumno banle kala penhap khnang ya utiar than hapo madan bat kala ong ya uta uknai ish katno pi ipu menta samla ali hangne se hin sanang kham i bhabriu shu lada pin yo yanga ya katiar kabanga kum penhap syapo da kabaklet ya ke jing pen khlau baro jong kasiar uta uknai ru ulalet syakasiar ulahiar syapo madan bat ulawat ya kata katiar kasiar ha kata kapor da ka mensim ka ba arsap kala the da ka khlut phau halor uknai bat kala long ka jing khlut ka bala palat ya ka jing perkhat uknai la ka taru da ka borba baro ka ba par ha ki thitsnam jong u uta uknai ulapoi tap hadu po thlio bat ulayathu halaki kimi ki kpa bat ki para khnai ya ka ta ka bala ja baro ka bala le da ka siar hadin kata tang khndiat sngi hadin ka jingle dusman ka siar lapen sawa keleng hapedeng ki para khnai
kisim khnai kilakhwat ye ka jingyalang ka bahe hapo krem usim rangba dakilak ki khnai kilayawan syakata ka jingyalang hakata ka jingyalang layathir layatai syapang ka jingle dusman ka siar ye kun khnai jongki hakabakala nuat wat banthe daka khloj hakabakila mensau juar hadu kata-kata kumta hakata ka jingyalang ka jingya kren persya ye ka siar na ki babon kisim khnai lapen sengau hapedeng ka jingyalang khadu khatwai usim rangba jongki khnai uong kumni ko ki khnai baro udah bertajam hakata ka jingyalang kani kalong kakabu ka bae bhayangi baro sikatang ya longlok longjor bat kani ka siar bat dei kata ka bala pelaj im yaki da ka jing sengau sen ei jongi ya la kir myang sintur jongi ki jaudur ha ka jing pet yaki tinadu menta ka sngi om bangi kwa ye ka do bang jongki Henry kum ka keput on sa kun siar bala ban laj im nangi lani nanga bat kata kalong ladangi ya kendu ngin penyap napang ka jingyalang hadin kata da ka wei ka jingmut layarai bala da kendu ya ka siar dei ban penyap ben ha kata ka jingyalang hadin balawai bon kita ki khnai layaj no halaga lenti bat kat bai ki dang yai loong bahabaki kendu ye ki kun siar kila kem bat kila tan ye ki bat kila penyap bat kila bam do ye ki bat nadu kata ka sngi hadu menta menne ki kun siar ki syong siar ha bedeng ki khnai bat ki khnai du kim ju pelaj ya ka jing em jongki kumta nadu ketika por kalabu ka jing isyun bat menta ka siar lada ka don kanu ka khnai hapo asam kisiar baro kinri akindong nama ki khnai kin bam ye kisiar kon umju wat ya kisiar kemi ki persyang banyale bat hagaju kapor ru ki ju penjat no ye ki peleng ki bakadai ban khakon henry habaki yo alat kini ki khnai ki penpat bat ki bam lut ya kini ki peleng ru kata kedeka keput jeng ki khnai ya kini kisiar nadu baka kemi siar kala bakala tang na isai tanjan hakata ka jinge thu khana kumbaong menchwa bat ka ei ka jingsneng ka bangi yo na kene ka khana tang ka jingsneng ka bangi yo ka long bahaga jing embryo ka jongi ngim dei than banda ye shem kam ye ki kam jong ki khnlung khna ki ba yale kai hang ni hang tai haba bakala malu mala yo baka sawan ka thma ka ba kham he namar ladang em perkhat bha ladang shu shem ye ka jing bakala ki khnlung khna kum kata ka jingle khnang lane ka jing kput lempap thmana din karwan geliang kata ka de ka jing sneng ya ka long briu man briu kumju kumbarja ha ka ne ka jing ya thu khana ka siar bar ki khnai